Kane kebriu ke baladap da kajing keret bat da kajing sarong ha kajing im jongka bat menta kalayo benmat ya kawai ka apot sepsengi ha kajing im jongka. Kane kebriu kala penyap ya kawai ka miau jongki para marjan kebaya sawai lang stay sathan Bengaluru. Bat menta kane kathai kasi kadang don hakakti jongki pulit apdeng kajing tokit kebabinya. Bat bunba ki briu nakite ki thain lamingi ki ong ki kren ki kontho ki kono ba kane ka briu kade ke babiet ke badon jingduna bat ke ba im lengkar im pathar kite ki thain. Also famous in Shillong. वर्षों चौड़ा इसका वर्षों चौड़ा ये तो पगली है, ये तो कुछ भी करती है. Kane ka briu ka kamyale dekum ka thai kasi bat kala flaru ba ka ong kade nongsong sinong jong ka jala mekalaya. Kane ka thai samla kapoi liwat jing trai syadu syasor Bengaluru. Kadau ba penlong ka liwat jing trai syadu syasor Bengaluru kalong ba aka jing kurdu kam kurdu jam aka ne ka jala jungi. Bat ka basusi kalong ba kane ka briu kala liditat yalaka long rening lejong bat kala kelet ru ya karuti dustur ya ka akor burom jong ka jaj penrio om tang kata kane ka briu ku jai milin ru pan kun tho kun no bat ban kren ben ya ki kun senrang jong kane ka briu nu terap. हमको मालूम ही नहीं है, आज मालूम ये तो इधर छुआ लग जाता है खाना खाना रखा वो बिल्ली का पूरा मुख टूट गया है ये सर, पार्ट है ना, मैं आपको दिखाती हूँ. पूरा टूट गया है. वो उधर से लेके आने का टाइम में वैसे नहीं नहीं, कैसा था? पूरा शरीर काला काला he था doesn't know उसका life. सर ये क्या क्या था मैं आपको बता रही हूँ. Kane ka briu ku jai stanan banai jing yaro banai jing ya ki kun senrang jong ki par chala. Kane ki ba penlong ya kane ka briu ba kan le di tador ya la di bat ali thatrong ya la ka jinglong la jong ba kan im pathar kan im lengkar ha kiti ki thain kalong ba kane ka briu kala mane palat la kwa palat ya ka spa jong ka perthai bat ka jing kwa berai jong ka met aba kadu hi nga kwa banong ba kane ka spa jong kane ka perthai kanumla ban ai jing suk yanu ru serta ka jing suk jong ka spa kalong tang sport kadai ka jing sisa bat ka jing suk bat ublei ka nyai ne bom jukut la bom jukut wajo sungu sarong wajo sungu kret ke ba filadon ke ba filayo ke ba fila kamai ha ka jing im jongpi ai ngu yu blei yu try yu nong bu nong thau ke ba ula kurku ha ka jing im jongpi amala kasngi namar da filet no nang ne na pos la perthai wat ya la kamet la jong ru finum la bat kit te tangun ta hi akan ka por akan ka video jonga sai sen parlok khuble sibun khuble si ajar ngi pi baru yu pi we